Khublei shibun ïa phi iwei pa iwei ba peit ïa kane ka YouTube channel ka jong nga kaba mynta ka sngi. Nga sngewkmen ban ïathuh ïa phi ba nga la ïoh biang ïa kane ka YouTube ba la shah tuh hano re hano. Te sa shisien pat mynta ngin ïa peit ïa ka report kaba dei mynta ka sngi ka 29 tarik July 2020. Katkum kane ka report ba la ïathuh da ka sorkar jong ka Meghalaya, la ong ba la don shuh shuh sa san ngut kiba ïoh thymmai ïa kane ka jingpang coronavirus kaba tang mynta ka sngi. Bad kine ki san ngut ki dei napoh East Khasi Hills District ar ngut, Ri Bhoi District iwei, bad na West Garo Hills ar ngut. Lada ngi kheiñ lang baroh ki briew kiba ïoh ïa kane ka jingpang ha baroh kawei ka jylla Meghalaya, mynta ki la kiew sha ka 784 ngut. Kiba dang don hapdeng ka jingshah sumar lane active case ki don kumba 572. Kiba la koit noh baroh 207, kiba la khlad noh san ngut, bad kiba dang don hapdeng ka jingshah sumar lane active case ki don kumba 572 ngut. Kata tang ki BSF ki don kumba 246 ngut, ki bym dei ki BSF 291, bad kiba dei napoh ka Armed Force ki don kumba 35 ngut. Kine kiba dang don hapdeng ka jingshah sumar lane active case ki long kumne harum. Napoh East Khasi Hills District baroh kiba dang don hapdeng ka jingshah sumar ki don kumba 479 ngut, ki BSF 243, ki bym dei ki BSF 202 ngut, bad ki Armed Force 34 ngut. Na West Khasi Hills District ki don saw ngut, bad kine kim dei ki BSF. Ri Bhoi District 44 ngut, West Jaintia Hills 13 ngut, East Jaintia Hills 15 ngut. Na West Garo Hills baroh kiba dang don hapdeng ka jingshah sumar 13 ngut. Napdeng kine ki 13 ngut, ki BSF lai ngut, ki bym dei ki BSF khyndai ngut, ki Armed Force iwei. Na South West Garo Hills saw ngut. Ki katto katne ki district kiba hap hapoh ka jylla Meghalaya ki bym pat don kiba ïoh ïa une u khñiang jingpang u coronavirus ki long kumne harum. Bawei ka dei ka South West Khasi Hills District, ar South Garo Hills, lai East Garo Hills, saw North Garo Hills. Kine ki dei ki saw tylli ki district. Katkum ka jingïathuh jong u Chief Minister jong ka jylla Meghalaya Conrad K Sangma hapoh ka Twitter mynta ka sngi, la ong ba ka sorkar jong ka jylla Meghalaya mynta ka sngi ka la pynbna bad ka la rai ruh ba kan weng noh shisyndon ïa kane ka jingpa khang shnong ha baroh kawei ka nongbah Shillong. Te tang kine ki khubor, khublei shibun.